Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. AP baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Uzion klan ubriu bamdan kechan ula thau record haka baulayo bandrung haka Genius World Record kum ubriu bastet tamban mare daka kiti. Ula thau ya ka record daka baula ban mare at komitar tangapo kasau poin nyopu prasaken haus nama arjang we. Uzion klan ude ubriu balak ha klem kechan donya kaji sistem ha ubur duam jung u ya ka balak khot ka kodal regressive syndrome. Haus nama arjang ko ar ula thau artli kijing sa chicken mau. Haus nama arjang ko ar ula bat ya ka record kum ubriu bala ban kenti bunsien ha ka senduk bala bu da ka ba pendan kam tang da ka kiti jung u baula ru ban ban ya ka record kum ubriu bala ban push up bun ha po kalai minit ya ka bala pelong ha ka jem ke badan ha Los Angeles. La persyang ru ban thau record da ka babat unar ubakya sa phok pau si minit la persyang ban bat ya ka record kum nong tan telai bastet ban tan ha ka jingjai ka ba san mitar ya telai bala te bat song ha ka jingkya ka ba sa phok pau